Kanira day ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakong san jong ki khubor man ta ka step ka up south rek unai lor kilong. Poi Narendra Modi Menteri Rang Badu Kari Washington DC hinen step. Pentip u Dr. Mukul Sangma bo unyai beteng ban penklan ya ka parti kongres ha ka jela. IT uba Lakman Rembui bat uba Macmillan Besat MLA ka Nongstoin ya ka sanction letter sya ka Nongstoin College. But sa aspa an rupu laingut ki bayot thma yu COVID khat khandai ha Meghalaya hinin gisngi kot shispa an rupu arngut khlat iwe. Haswa banik sya ki khubor ki babnya tu ngitsngap shwa ya kini ki jimpemlam. Kat bakari kala sedang ya program ke barat ba banyo IA ya ki dawai tika na ka COVID khat khandai ha barok ki jela bla penbet dak sarkar ya ka ba on ai na ka benta barok ki nongsong sinong ki bladap khat pas nam seneng ngiru ngikintu ye phi ki parok nongsngap barok ban phin le sting ha ka ba yala di ba ya ki weiru na ka ni ka jingpang ka ba shirkhei ka badang bu ya ka koi ka khia ha ka jing sier hadu mentam bot ya kini ki south li ki jing batha ki basuk deng ya ki mas ya paji iwe ni iwe pat bat sat ya laki khti ba ka dur khmat jong phi man la ko por bat shimru ya ketika ban yada yala de na ka benta ki jing tip ki ba khambanya ki ba yadai ba ka covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwe r like khandai nyo phra not sound real lani hau number iwe not nyausan ban na ka benta ka jela Meghalaya ya ki helpline number ki de shispa phra bat iwe not nyo not ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulapoi ha Washington DC hinin kisngi ha ka jingai ka jong u ka ba South ni sya ka United States of America. Da kispangut kinong India kilayalum hakat lingsun ban priang sngoba ya Narendra Modi Menteri Rang Badu Kari India. Mas npoi halingsun jong Menteri Rang Badu ah Washington DC da kispangut kinong India kila perta kum kedak kejing priang sngoba ya Modi. Na kaliang Narendra Modi ula ai khuble ya kinong India ki basa Washington DC na benta kejing priang sngoba ka jong ki ya u. Narendra Modi lemba ke Twitter handle ke jong u ulong ba kejing don kinong India ki basa syapar kari kedai ke bor jong kinong India. Unong alam barim jong keseng kongres u Dr. Mukul Sangma uloong bagi kenrum kenram ki badon hapo keseng kongres on sepen bet hapo keseng hi. Uni Menteri Rang Ba barim ke jela Meghalaya bat ubadai ru unong alam jong ke CLP ni Congress Legislature Party habakren bagi lap thai khubor ula petip ba unyai beteng ban pengklan ya ke parti kongres ha ke jela. Dr. Mukul Sangma uloong ru babaro ke jing bakla ni jing duna jong ke parti on sepen bet hapo ke parti. Halor ke jing menteri kren ber ke jing ja ke jong u hakini khindat sengi Dr. Mukul ulaya thu ba ukwa banyak kren chua bat kinong yalam jong ko All India Congress Committee. Halor ke jing ni khubor ba ula ban punya so no bat ka Trinamool Congress Dr. Mukul Sangma umsim materi ban kren AA halor ke ni bat uloong babaro ke jing tip on sepen mi pat ba ha ka por bat ka rensan ka babiang. Banpen pau ya kajing sengsi halor kajing slam jong ke judicial inquiry halor kajing toko terekam jong ke MEECL bat kumjuk ru ya ka sobhagaya scheme kaseng kongres kabadon hakaliang persya kalau ong bakani ke inquiry kalong tangkum kajing sai khmat banpen thandai kisang san perthai halor kajing dawa ki jong ki bat kumta ke kongres kladawa da ke CBI inquiry halor kani kakam. Ujanet sangma ubadai unong aktin jong kaseng kongres ulapan pau baka inquiry ni ke commission kadai ban longno ka bakloi. Ujanet sangma ulapan rapru bawat la Menteri Rang Ba ka jela u konat ke sangma ulapan belaya ke judicial inquiry hendak hadu minta ke ni ke inquiry ke pat sedang batwat nakaliang unong bishar u Justice Khan ulakan tait ban clear ya ke judicial committee bat kaniru kadang penslam susu. Usanet ulapan paru ba kaliang persya kala kentu ya kesoka jela bakan thong ya ka jing tokit na ka benta ka sobhagya scheme bat ki smart meters. Uni UMLA Kongres na rang sakona ulapan paru ya ka jing sngokya halor ka jing trekam ya ka sobhagya scheme ha ka batang kitu ke badan ka jing ide ka bajan bat sarkar ni ki riusimet kinyo ya ka ni ka kontrak bat usanet ulaong ru ba ki dan sibon ki jing mombyang bat ki jing ya siling khmat halor ka jing ai tanda ha ka MEECL. Menteri khana jong sarkar padeng ubadai pet ya katanat panchayati raj u Kapil Moheshwar Patil heneng kesni ulapan pau ya kejing sohon halor kejing trekam jong kiski nong kendong
ha Meghalaya lembaga Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Uni Menteri Khenak Sarkar Padang Brawan Sya Kejala Meghalaya nakabenta asni banpet ya kejing mereka ya ke scheme jong ka panchayati raj. Ha kejing ke jong u syamolen maukan ke bahap hapo umsning batlum umpi jong Kariboy district ulali jingo ya kikam ki bahap hapo ka national scheme bat ulaong ba ke MGNREGA ka dekawe na ki scheme ka bala penrekam ba nakabenta kejing kiu jong kijakan nong kendong ha Kejala Meghalaya. Shushu banpe ya kejinya jong kakam uni Menteri Khenak Sarkar Padang ulali jengok ru ya kiwede kijakan nong kendong bat ulai keren ru bat bun kibre ki bayo jing mendoi limba kini skim kani gade ga All India Radio Shillong ka balam sipi ya ki khubor Menteri Kapuli ke Dangle jong Kejala Meghalaya uba lakman rimbui lambat UMLA ke Nongstoin uba Macmillan Besat kila IT ya ke sanction letter sya ke Nongstoin College kenang bekinyo ya ke jimentoi lemba ke State Government's People's College Scheme ya ke ni ke city ni ke sanction letter la IT ha ke jinyalang ke barit kabalalong ha ke hall jong ke nihi ke college haba ajing kran ha ke ni ke sni uba lakman rimbui ula pentip ba ke ni ke scheme ke day na ke benta jong ke sarkar MDA hapo ke jingalam ukonat ke sangma kum Menteri rang ba Kejala khanang banla banpin kiu ya ke slem ajingi kai ha Kejala ka India hadu hinin kesni kaladap ban IT ka ya COVID khat khandai hadu prapulai kulur lai pukhandai lakmut kibriu lemba ka nationwide vaccination drive katal ka koi ka khia jong kari kala pentip bah kini ke ap saw kanta ki baladap la don nyupuai lak lai pupra hajar mut kibriu ki baladap ban ai ya ketika ya COVID katal ka koi ka khia jong kari ka pentip ru bahapo kini ke ap saw kanta ki don hadu lai puai hajar khandai spa khandai phungut ki blak kot no COVID khat khandai ba ka jingdon ki bakot na COVID khat khandai hakari ki long khandai phunyo penyo na ksispa kari India hadu hinin kesni ka don lai klor ap pupra lak ngut kibriu ki blak kot no na unyo khunyang jingpang jong COVID khat khandai ka Kejala Meghalaya tanghinin kesni kadon aspa andre pulai ngut ki bayo thumai yo COVID khat khandai shispa andre pu arngut ki balak kot no bat iwei balak khat no ka office UDHSMI ka pentip bana kini ki aspa andre pulai ngut ki bayo thumai arngut ki dei na East Garo Hills iwei na East Gentle Hills andre pu prangut ki dei na East Khasi Hills prapu khandai ngut na Rivoy district khat andre ngut na Southwest Khasi Hills prangut na West Garo Hills khatlai ngut na West Gentle Hills bat andre pu khandai ngut na West Khasi Hills district ki shispa andre pu arngut ki bakot pat ki kinthop ya arngut na East Garo Hills district arngut na East Gentle Hills andre pu arngut na East Khasi Hills ngut na Rivoy district iway na Southwest Garo Hills khat prangut na Southwest Khasi Hills khandai ngut na West Gentle Hills bat andre pu ngut na West Khasi Hills district iway pat ibaklat pat idei na East Khasi Hills district Kejala Meghalaya hadu hinin kesni kadan prapo hajar aspa sapun rengut ki blayo yo COVID khat khandai ne ki positive case ha ka ba shi hajar khandai spa andre pu prangut ki dangdon ha ki jingsuma ne ki active case nyopu ngalong biang nyopun riu hajar praspa khandai pu arngut ki balakot no bat shi hajar laispa prapun riu ngut ki balaklat no ka flagship program halor ko koi ka khia jongkari ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kaladap laisnem pura henen kesni kiladan palat apulak ngut kibre ki blayo jimentoi na kani ke scheme nalu balap lait ya ka ha ka apply kare unai lo jong usnam ala ya khapra da Menteri rang badu jong kari unaren ramuni kani ke scheme ka bahe bha ha ka perhei ha ka ba kinong yo jimentoi ki yo hadu sanlak tingka ka sisnem khamtam ne ki toi kibre ki bawan na kilong yeng longsem ki baduk ki bajunjar bat kani ke scheme ka don jing thmu ban ajing rap sya palat sipau kuloteli kilong yeng longsem jong ki baduk ki bajunjar Menteri Ketengat Shipping but Waterways Usarbananda Sonowal unsapli bat bu yo maunang rim na kabenta ki lightly project Haniu Mangalore Port minta kesni kini ki kenthop ya kajingbu maunang rim na kabenta ki truck parking terminal bat kajing penthmai ya ke US Malia Gate bat kajing ais ngobha syakari ya ki jingtai ki bathmai ki badai ki business development center ka Mangalore Port ka badai ka way ki port bakong santam ha Karnataka bat kadai ka badon ha pren ka Cochin bat ka Goa Port Syaban tungkot ya khubos saisin kimat bakong san poi Narendra Modi Menteri rang badu kari ha Washington DC hinin kestab pentip u Dr. Mukul Sangma bu unyai beteng ban penklan ya ka Parti Kongres ha Kejala
IT uba lakmen rimbu but uba Macmillan besar MLA ka Longstone ya ka sanction letter siya ka Longstone College but sa spa an refulay ngut ki bayo thumayo covid khat khandai ha megalaya hinin kasngi ko shi spa an refu armun khlagi wei katu ki khubor ki lakot ki bawan chepi na ka studio jong ko All India Radio Shillong but sa kanya por min saya so ba ka Delhi station na ka benta ki khubor ha ka tin Hindi but bot pat sa ki khubor ha ka tin pareng kani ka dai ko All India Radio Shillong